Kisang balang gajala kiberan hapo kalama jongka Confederation of Meghalaya Social Organization CoMSO hakala sing ubele jong tayo kilapan bena ban penlong no da kajing Iakhih haka arpoi Tarik jong kelalengkot kabade kesngi ban rakhi ka Meghalaya di ban penpau ya kajing persya Halor kajing penslam ban menjur pentrikam ya ka inline permit bat ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill arjar arpau haka jala. Chairman ka CoMSO ba Robert Jun Kharjaren habe keren bagi nong pathai kubor ulong ba ka CoMSO de kowe kesur kelarai ban penlong ya kejing Iakhih ha ka arpui Tarik kelalengkot kabadi kesngi ba kejelakan rakhe kejing dap sau pandai snem jong kejing yo kejela bapura wala uniu nong elam syem labatai benia syafang kan kejing Iakhih nrei ulong pat ba ka CoMSO kan penjur kejing Iakhih nang ni syakmat ban penbor ke sorkar pedeng ban ajing menjurno ha ka ban pentrekam ya ke inalain permit bat ban penbori ulat kejela bun ajing menjurno ya ke Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill arhajar arpau ulong ba ka CoMSO kan net ya ke leng jong kejela bani kendo bat pleu jengmut bagi riu rang ba kinong elam snong nong elam hima ki doloi ki lengdo ki nokma bat kiwe ki kle nong senchar bat pen klan ya kejing Iakhih ban yo ya ke inalain permit ba nakaliang jong ka kanhun haka aphuai Tarik jong u ni u benai kabadi ka Meghalaya di ngin sa perlong ya ka jing Iakhih pa ba haslong bat lesi ha kiwe ru hi jaka jong ka yu namal kalong ka ba sungsi adu kata-kata bentip ba ka jela ka bala saupu khandai snem ka kerta kambiang bat kamdon ye sibun ba ki ILP ru kumbang iong ba ngila dawa la slem ba uput usam ru la sau khandai teliu snem ompat sem ladon ka khtin khasi bakan rung hakarnit ka bopra ru kampen chan kamsem la yo jaka wat ada phiphai wat ka them motor ru ka jing Iakhih ka isu ka badang menta kala ka history jongka isu them motor ru ka di bala slem ba ti wat hadin bangila dap sau khandai snem kum ke jelang ngim semlayo etaki anya dari ke bopura ha ka wei pat kaliang uni unong elam ka CoMSO lo dawa ba ka sub committee jong ka high level committee ba kamdai ban buri ka kai phot bal IT sha ka high level committee ha ka bai dei bat ka them metor nrei ka dei ban sei madan namar ba ka dei ka mat ka bakta pat ba uba Robert Jun Kharjaren ulong ba ka them metor kamdai ka jing Iakhih ka badang menta nrei ka dei ka mat ka bala slam ba bat ka dei ka mat jong ki pat ba namar ba ka CoMSO ka dawa ba ka sub committee jong ka high level committee ka dei ban sei pat ba ka kai phot khnang bagi pat ba kan tip gijing ajing mud jong ka sub committee ulong ba ka CoMSO ka dawaru na ka sarkar ba ka dei ban ai jakasa ne ki quarter tangi kinong tre sarkar omi ki wei ki bamdei kinong tre sarkar kidon ki anya dari ke bala sena da sarkar Meghalaya semla pentrekam tikana kidon ki an ki bala rai da sarkar Meghalaya i ba ka sarkar India kam sem lalong serius la ne kam sem la ai ya kata ka jing burom ya ka ILP ke di ka resolution ka bala pas daki ndrip hungut ke MLA ka basungsi ka loka sarkar India hadu menta kam sem la burom ya ka ti ka e ka jingmut bangin don ya ka jela la da kata ka jela kam wanra ka jingeda ka bopura ya ki trairi muluk kam wanra ya ki roi hipar ki babit ki babiang ti la haka arphui Tarik kan sa don ka jing Iakhih haslong bat kumju ru ha hakiwi hi bentang ngim ong bangi persya ya ta ka Meghalaya di ki bakwa ban celebrate Meghalaya di ngim khang Iakhih kila ban celebrate rina kaleng jungi ngis ngodon kamba hakane ka kerta ka ba sop khandai ni hab bandang ya keren kumnu ban yada ya ladi bat kumnu ban penek pensa ya ladi ngi lakham ngodon kam bakan don kata